Keryong dana kala banwan ra ya gajing hap slap ha Meghalaya bat kwe ki jela jong ka thain stai lam mingi hagine khendiat sngi banwan katkum ka jingkhen jong ka tanat peit meriang jong kari India IMBD uslap ubajeb mula bandon bah ke bubun ki chaka ha ka jela na du la shai ka sngi hadu armio trek ulber KMBD kala pentip ba ka jaka bala budak ba bakadon ka jingklut ka berit alur ka duriau ba Bengal kala pelong ya ka jingklut ka bejur ba ka ba sanang jur ba ka thain stay lamingi jong ka duriau ba Bengal adu la shai ka sngi namar kane lak milenti ba uslap unahap ha ka jaka bekerpang ha ka jela Meghalaya bat kwe ki jela ha ka thain stay lamingi jong ka India Keryong dana kala baniar la shai ki sngi ha ki rut duriau jong ka West Bengal bat Odisha kajela kadang pen kre ban perkrea ya kumba shpeu lak ngot ki breu na ki katukan ne ki district don harudriau aga juga por pelat waypoint kat sau lak ngot ki breu ha West Bengal kila deb ban perkrea no shaki jakari kun swet kum kalat jing yada menteri rang ba ka Odisha mohon charan machi bala bishar benia jing pen kre jong ka sorka jela ula ong ba tang lai 50% ki briu lane kumba lai hadu sau lak ngut ki briu ki basa ha ka danger zone balat ye thu ki la sha pan kria hadu ka janmet jong ka ngis thoding Keryong dana ka bala antat ba ka jing state jong ka air kan poi shaka 6 km per hour ong ka tanat peit meriang jong kari India kilentirel jong ka thain mengi bar city mengi kila pensangya ya ki rel ki babun hakar pusa bat arpusan tarik ulber namar ka jingwan jong ka Keryong uslap ubajem ula banjur bha haki babun ki jaka halur ka jela Mizoram bat Tripura kat ba uslap ubarit hadu ubajem ula banjur bha haki katukan ki jaka halur ka jela Assam Meghalaya Nagaland bat Manipur